Travel with style and comfort with the all-new Force Traveler Tourer, customized by Bomb for Force, Shillong. Enjoy its big and comfortable cabin along with its large boot space. A new leather interior along with furnished floors, individual charging stations, personalized overhead air conditioning with pleasant after-dark lighting, comfortable reclining seats, adjustable side mirrors, and aerodynamic luggage carrier. For more customizable options, contact Bomb for Force, 3rd Mile, Upper Shillong. Kadba kisi gila nang jam chike election MLA arja arpulai kiseng sign per thei gila nang khi palo banpen khlanya la kiterpeng sashisien pat apo ka Mawhati constituency kaseng NPP gila nang khams aaj bensim harin ka Wan Pynïasoh pat juki Nongïalam ka UDP Congress bat na ke Mpcc kibla rai ban kershan purai ba shampang lingdo kertong jong kaseng NPP ha ke election ka banwan ya ki Nongïalam ki bakin thup ki nong kershan la priang sngov ha do Rhem mukhim president ke NPP Mawhati constituency ha ke jadon langru ba shampang lingdo kertong ke NPP na Mawhati uba otrel pamshong MDC barim ka Mawhati bar ki ki Nongïalam ke NPP na Mawhati Katkum kajing kran jaki kat tu kat ningut ki Nongïalam ki bala Pynïasoh no syake NPP kila pen pau ba kajing mi jongki nagi seng ki baki dan haswa kalong begla yo i jingai ba ka NPP ka dan sishai kajing thrang ban syakri upai ba kumba ka kular ba dia ka nila sakhi ruling ba kajing urlong kajing phos niu jong upai ba ha ka be day bat ka surok na sending sha sunidan bar ki ki jiran kam ha ka be day ba kilat pen roi prepare nakaliang ka jonga ha chubu tang kajing kerpat rit hakmat jampi pi bangin ai kajing trelang kajing pendrit bat kajing pendam mar keliang kajing borom bat kajing it bat kajing syania mar keliang ngatip kadon kawai kajing pang kabasir kai ba po ka politics kata kajing pang kalong hapadeng ki barim bat ki batmai tentang saya mi be kajing surut hapadeng ki barim bat ki batmai bat kani kadi kajing pang ha po politics umdai tang ni po NPP kajing ha bro khoi ke parti ha bro khoi ke jaka kadi kajing pang ka bangim la ban kia te Henry ngai ipat ba po kani ka thop kajing ya kani kajing pang udan ukuli udan udawai ba ngila ban weng ban kedat ya kani kajing pang bat kata kadai kajing sinia bat kajing pendam iwe pat bat kajing kini kajing kini bahlor bangan long mangau bakham makli kata kan sawanra ya kajing job bat kajing ya perah tengabu kajing kerpat na do donut bangin tong ya trailang ne traing ne ailang kati kamon kadyang nomor kathong kajungi kalong bangin long uban kong ngin long unong job te tang berim rom la ban penjob tang ki batmai rom la ban penjob ngidon kamlang baro arliang bangin paisa kathong jong kajing job